Baja kiwei kinong etho khana baja kiwei kinong sarai bat kinong hikai ya ka ban penjanai ya ki riu khoi ya ka jing trei ka jing sakri ten blei ya ka ban tei ya ka met ka jong ukris ublei un kerku ya ka ba puli bat ya ka ba saskor ya ka tien ka ba khoi ka jong u ngin pendem ha ka jing duai a ublei ukpa jongi ubahabneng melong mame ukli jong kabalang bat utrai jong kakam ni aingu yame a ublei ba malabu bat malaseng nyala ka jong kabalang hakani ka jaka ban penyeng yaka kum kading penyeng syarak ban long kasaki kabaim nakabenta ka kerteng bat kaburam ka jongme ngimla klam das ngungu yame au blei me yala ka jong ka balang lingba kisnem ki balalet no hatu kani ka khlem bala kerku yala ka jong ka balang leng baki kun ki ba ik ki jong me balang ka long kumne kumba ka long ha ka jing kerku ha ka jing bha bat ka jing isnei ka jong me bat ngiduai au blei ba men nang yalam yala ka jong ka balang ha ba kadang jaj lenti yaki por ki banang wan nang bala ban pendep yaki kam jong ka jing pen im kat kumba me ko trai melasyania halor jong ka ken mau ko trai nakabenta ki nong sarai jong ka balang ken mau yaki de khat jong ka komiti balang ken mau nakabenta ki de khat jong ka balang nado ke long kwi ke long pa ki samla bat ki hep ki barit do kumjo idu wai ba men pen yo haki kon ki jong me ya ka men sim jo ka jing long ka wei jing long sitali ba ka buram ka jong me kan yat rengkat bala ka jong ka balang ban pen pau ya ka buram ka jong me hakani ka perthai ka ba ken riang bat ka ba mutlang Rai ba it kan mau nak benta ki rempe yeng kistan apo kaban. Ki balong sisa ki ding penyeng nak benta la ka jong kapal la ka jong kapalang. Oi ku trai ka jing klan ka jing rehem do ki long yeng long sem apo kabalang. Ki kersan bor ya kabalang. Baka balang kalaban yeng skem ku trai. Wat hapdeng ki jingale ki be bat ki batur persya ya ka blei ba e ba snai giduai pamen kan mau nak kementa ki kon jong kabalang le se ki don na pleng jong ki badon ha pleng jong ka jingale jong ka jingem haba ki e jong ka de ka perthai ki tur persya ya ka jing em men sem jong ki le giduai ba men sem ma khu jong me un yarap un kersan bor ye ki kun ki jong me bagla ban long kinong jong kam ba umen se ma khu jong me ona dekat lut de ki sai te sai kum ki ba te ki ba kum ya ka jing long ki men sim ban pen yo aki ya ka jing pelat lu ka ba pura blei ba e ba snei pur khu ya ka de ka por ka barang sa jong ka jing sakri kam bangin yo ya ka ban pli ya ka jing khang jong ki do nu bat ki men sim ki jong ni ban ngap ya ka e ka ba me ko trai me don ban kren ling ba ka chien ka ba e ke tien ka ba im ka jong ba hur khu yang ni wei pai wei abangin mi no na ka yeng ka ba kentang ka jong me ngin long ki bala pendap ko trai jau mun si ma ko jong me rengkat bat ka jing sisa jo ka tien ka ba im ka jong me sim ko trai ka buram ka bangi ai se me plet mat ma ki palat ki duna ki ba me siam ni
haka kerteng ke jong utrai unang penyima e jong i Yesus kipan amen mentangin yo ban pendat iki kam jong kebalang Kỳ dừng bên bên nào cả giờ sinh gần thấy gần lòng tăng suai gần giờ sinh bắt cái